Bansot ya kan ni problem dia ka jingge ka bangisiam khamtam kidi no trade yong jungi kini ki coal miner ko yong mo gidai banwanra ya ka sarkar ka bodon ka political will ban execute ya kan ka mining policy kata ka de stand ka jungi kung ka party kumulong menta a Friday tang mga na present yung BJP uba raise ya kan ka corruption issue illegal transportation bat ka mining Andrei nakaliang jungi party hadian bang iladap ya cakmat ikan ni mentaki wei party ru ki dawa kumjo taya nga terpat hi ka kinong kerti ki breu jungi pop state ke jungi ba kladai ka por ka bangim dei su ban perkhat ya ka simet ya ka jing mentoy la jong idei ban perkhat ya ka jing mentoy jong ka state namar la don kum kini ki illegalities ka jing du nong ka dei yu pai ba mantabun ka jing apo ka state ngidon kayarong pisa jong sarkar kam don pisa bansiu tulok junong hikai dan bansiu tulok yang kita ki master role bat kum ta ter tengah so ba ka revenue hi ka basir kai ba ka dehi na u dawyong tengah so bang idei banwanra ya ka government ka ba thamai au de usnam arpulai ka bandra ya kata ka good governance bat ka ban pe ka di issue marka de ka jingdu nong ya ka state ka jungi nganamong ya kata ba kandon ka jing sisa ada ladang idon pak sarkar ka ban lam khamat na ka parti BJP long kamsuk yang i ban ya keren ban ya pun ya kata kejengking ban ya penyak kikang kejam kan fair kabangi ong ba kata ka double engine sarkar mo ada kadai sarkar BJP hamne bat sarkar BJP ya Delhi kan suk yang i ban ra issues kiba laban takri menjadi berdiri